Kaseng Neutrap Youth Council HYC West Khasi Hills hadin kajing let khandrai giktem di bat khai drok hapo sor nongstan kaseng mentas ngi kala let panya kendu UDC bat SP ka West Khasi Hills panya kren bat yatai halor kajing jelai drok bat ki wei bat ki kam snew bat kam auria hapo kathan nongstan bat West Khasi Hills district ki barok wei Habai kren chikala pathai khubor hadin kajing kendu UDC bat SP President kaseng HYC West Khasi Hills District usamla lumlang khar simli ulong banda kalyang jong kaseng kalayo banyatai sanibha halor kitegi kama khamat UDC bat SP bat kajing lang kalane kumba shikanta ai banya kren halor kumno ban thaulat ban rat dingkhong yu drok bat iki kam sniu poson nongston Shushu lo ong ru bakaseng kalabo ru kajing dawana UDC baude banya kren bat usim ke himanong stan halor kajing jalai ki kam sniu habo kayo nong stan bat ban pha pen pau no ru iki yeng ne dukan balashu e ja namar ka kala long pen ban ka ketem kam sniu nalor kata kaseng ka kentu ru UDC bon thaulat lem halor kumno ban yo yarap nakabenta ban bo ne plino e ka rehab center po nong stan Hakaway pat kalyang kaseng kala dawaru no SP ka West Khasi Hills District baon penklanyi ki pulit ka anti-narcotic task force nakabenta ban pendo jaj ki jingjalay drok hapo ka district bat ru ban pha pahara de ki pulit hapo ka yawnong stan khnang bakan wanra ki jing shnganya ka yat ka yeng ki pa bat kumju ki nong shong yo Ika Neutrap Youth Council HYC West Khasi Hills District harakat bagi HYC North Side Circle mentagasmi ngelayo banyak kenduk yai sahab Deputy Commissioner contoh West Khasi Hills District hadin ba nakaliang jungi kaseng jela election radrok ketuk ini kijaka po West Khasi Hills District hamtam po North Side berkuai di kijaka tinggi i kejing ya kejing jelai jong kejing nang roy kat hamtam kinong di benong di drok kan di hagan di kadong kan ke jungi nakaliang jungi ngiwan hakan ekor ban hajo ekor ngilai kendu DC hajo ekor donlang ni SP Jawa West Khasi Hills District nakaliang jongi ngilai ya keren ru ya ka nomor i ba kejing klot jongka anti narcotic task force anti jongka sarkar ke jongi khantam Jawa West Khasi Hills District nakaliang jongi ngilai keren ba kham kin pin klan chu ya ka ni nang ba kan yo kini kinong di dok kinom kharoi nagawi ka pos we pat kata kadika benta ka bangi kren nongkong nanta sa ka ba aru ngilai kren kumbu kri jangka district ba khantam la dangi i kini ka tham yo no san la long sisa ka jaka ka ba la ijli hadu kata ke jengkan rai kinong di drop ke jengkan rai jong kinong di kiat kumju ru kiwi kam jaknya ki badon nang ni po tham yo no san tinag lian jongi le kren kidon tu ki yeng ki bom da penon kam manu ki yeng bajot ki bom ki lalong syak penban ki tem khalai ki tem ki kam auria hak tu por tinag lian jongi gerpat ya DC bon kren baru sim di himanong san lang mu de ban pen prano yang tu ki yeng ki badon hapo jong kayo kata kadika tenta ka ba bat kumju ru nak lian jongi le kren nak lian joka seng habdai ka jing syak te syak khum jong kinong di drop ngi i ba om tang jing syak te syak khum jong inong di drok handrai kala pen syak te syak khum ru pen long brau ru mi ki pa ba pli ki ba wan na long yeng la sam ko baduk tinak lian jongi ngile kren yo DC ka thong jo ka HYC West Khasi long om tang ba ngim isi gi nong di drok handrai ngi kwa ya ki bagian pai pat eliti ba vet ba plia kum ba ki yai pro sikata tiga ji kwa jongi yo DC long mai i ba hapo jong ka West Khasi kampadon kanu ka rehab center te kum tang ki pat yo DC lak nu de ban don ka rehab center nam ta kan ite nak liang DC uloong ba oi hadu mutar DC ukwa ba manu naki NGO lani naki kenjak balang ba kiwe gede ki badon ya ka thong ban wanra ki jing kladu dak babu ki rehab center ki ban kendu ya u ban nak liang ju u la ban yarap lem ban pinken ya ka state ban penyo fon nam ta joki kata ketika benta ka bang yakren ba kum ju ru nak liang jongi ke jing yakren ke jongi namar ngi baga sarkar kum baga le ya ka mulai tahun depan tak ba yarap ban bei tangka kilak ban lada don ki tahun depan la ni kinu nu kin jado basno ru ban le ni ke pat DC un yarap lem tin nak liang DC ulo kelar ba un sa yarap lem ya ni ban plat no nak ni jing lo mrau ya ki samla jongi ke badan hapo ka dong thai ti ke jing kwa ke jongi ke long ba ngi ba ka sarkar jelai jongi ka supej na jengai ya ni jing jelai jongi kam drok hapo jong ka jelai jongi om tangga ba ki pej rai ngi ba
la long kumba la ong haka we na preng jing thu khana ka bible ba itaki nong samaria ba bha ka ba lengba ka tin ke jong ublei lokas ni la ban syam sipo apusan ka ba kren chapang ba uta u nong samaria u lek sa jericho na jerusalem jericho la sha sho ba sha tu andrai ki nong lawan hang ta ki levi ki lawan hang ta ki lengdo kum syam la yarap ya u andrai laj no tang no samaria wira ngis ngo ba kene sarkar ke jong ngiru kalong kum ki levi kalong kum ki lengdo ba kum syam la phai khmat lem nam ta kane ka kam drop kum tang iwan hang ni ban kepat ya disi un yarap lem nam ta ban phai khmat lem ya ki sam la ki bala sha te sha kum hau drop kum juru ngilawan ban kerpat ke benta kawe pat ke benta kalong bangi kerpat ya disi ngi lembag ke jong don lang ke jong SP ngi kerpat ya SP lengi ba kinong di dukan hayo no san tang Maria sedang kem nursyuk ban syong hidupan hayo mas pai kum ta nak leng jongi ni kerpat ya u bal ak nu SP u dewan phak patrolling lang nu de ban dan nadu por sawaje bat ak por hadu ke por prawaje janmit ban ya dalem ban pensengan ya ka yo no stan te nak leng jong SP lak kelar khmat jongi ba un bu tingi ong lak nu de ban bu license osin sitayo re nak leng SP lak kular bulak ban lek kan ni wat man kas ngiru ting kermen bakane kan urlong kene ke jing dawa ke jing keren ke jongi bat kawe di ka benta ka khadu bangi keren hak ni por pelong bangi bagi bar celah ki dekat jongi ngidon keleng ki unit ngidon keleng ladai ki bodar ladai hangnu ki dekat jeng HYC ngidon kum tang yu baka jing jelai jong ki nong di dukan di dawai bi an hapo jong ka jela ke jongi kham tam west ni bodar kum ka nuksa ladai hayo langpi ladai hayo salang ladai hayo sinong kum halang ja thau yar bat tong hor ba ki de ba ki nong di dawai ki siwan ba kum wan di jeng bam te kan ni kan bu jeng man mar ngiyo jeng tipru ba ki dikhot jeng la budin ba ki ni ki diru ya ki dawai ki bayas riem ber drop te nak leng jeng ki pada audisi bu un yarapan le e nam takane te jeng don kat jong SP ti ong ba ya kan ni kin sa sim khia ba kin sa le kam mar ngi kum salang lai la bun ki dukan di dawai ban ni ki dukan de jeng bam tiga tangi kerpat audisi bu unde ban lek sim khia nam takani nam taga jeng bahagi badang thai ida kermen bu audisi lembang jeng ya discuss ke jengi kum basikan tatam ngi kermen ba lembang kene ke jengi kenduk jengi kan wanra ya ke jeng sengus ngan ya ka riwe jai mundu khantam ya ka west pacific district kata ka de ki